Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Joint Action Committee jongki Dorbar Shnong hapo kathan laban kiba persya ya ka Projek Shillong Ropeway menda kala asngi ublay kiladet bani kendo yu Chief Executive Member ka KHADC uba Winston Tony Lingdo ban pentikna ya u ba unshimkhya ban Pynsangeh Shwa ya ka Projek Ropeway na riat laban shaulum Shillong namar ka KEC International Limited Tansha Construction Limited JV ka Kyrpad yo trading license na council ka JAC kalapan pau ka jing snokya namar ka jing shap penjot ki dieng ki siet ha ulum Shillong namar ka jing tmush na ya ka Ropeway da ka baong ba ulum Shillong uday ulum ubapasa umbam umdi ya ka sor Shillong bat uday ulum jonggi khandai telong wa ha ka bede ba ka jingkran uba polling do ka baong halor ka jing slam jongki ban ujor ya ka project na kalyang jongki kiloong bakim tip bakani project kalong ban pentrei da ba pen khalam ki dieng ki sit hendai menta ba kilui bakaru kam pentrei kamlong ka badai pat gan penjot ya ka maryang ki sa ujor shu kiloong ru balai kita ki baladap ui bagadon ka jing pen khalam ki dieng ki sit habate ya kani project kim krani ai bat benrap baka kenhun jongki kan omdon jing songosi shu lada ki khon ki kiti ne kilong dian jongki kin kenno ya ki ka jing penjot maryang namar maki kilayeng persya ya kani hendai ka basngusi kalong ya kitu ki basngap jar ha kani ka jing kendo ya UCM na kalyang jong u ulaong bo uladap ban phawat banya halor kani bat un sale ya ka bodon kam ka daw ka bangi wan kendo ya UCM menta ka si kalong ba ngin bodin halor ka topik ka bangi ngiyeng hakini kisni ki balada pilayo I bangilan Leit ketika jaka hakaba kila penkhalam gitu kidin te hadin ka topat nila pelong ki jingelang bagi jinge selok bat ka pelong yang banwan ya kendu ya usi am hakani ka sengi ban budin ken ka isu ka step ka bangin le lang ni sakmat namar ka jingkeli ka babun hi ka ong yang ba balay si balay Islam balay yang ka tapor u I ba polling do I ong ba ka I ong I question ya ka timing of opposition nang tapade kita kini ki barok kimi kapasongsi kalong ba ngiru ngikendet ngimtip kini ki banjahang te ya ka Ropeway project ngimtip ba kanlong kumni kadai hadin bangiyo I ya ka jingpen khalam ki din hadin bangiyo I ba kini ki din kila sedang banlut sedang nado nang ni natrai bat menta kelas sedang poi siten de hadin kata bangisan nginsa kendet penril nginsa sngong thu ya ka jing penjulor maryang bat kumno kan kata ini bat kani koi ka jing keling akwa ban bu kelai ki haba phi I balai phi pat phi mien kan ngi te ngien ken menta ngi kren la sha la sisi andala sniu ka maryang anda ki khun jongi ki ban sawan kin ong ba balai ki kmi jongi ki man Shwa jongi ki bi ki sha ban penjulor uni ulum manga bat ka kunhun jongi ngim num dan jing songsi naman ngilayeng bat ngila kren kabas ngongsi kan salong ya kitu ki bas ngap jar kan kiba habang ngilayen bentaru hakajaka bakinya support ingi hendai ki bu jing kelipan ban khmat jongi kajing keli kalong babalai ma phiru phimiang lam haba phi phiu I ba ki khalam ki tim ba manging miu I ma phi de ban yang sho ma phi ken nin so support ya phi hendai ka jinglingo kalong ba ndalayen mangi menta bangi I de ka te kamariang I de ubum Shillong ngim persya development ni kwa ba ka rizungi kan kiu ka jela jungi kan kiu hendai mendai da ka ba pensliu ya utei ubum Shillong ba besar ya ka sor Shillong barok koi kata kawai nga Kyrpad ikinong Shnong do kasor Shillong ban slow ha ban yami lang banginya keren banginya yeng banyada ya ulum Shillong ubalong unum ya da jong kasor Shillong kani kawai bat nakalian ka UCM ru insa pensyai shu I president jungi ka ila ong hami nakalian ka jungi habang ilawan ikendo ya UCM tika yathu ingi yang baila de pa ya enforcement dia kamentapat ida ong ba idang hapan ab ya Kyrpad dia nakalang hi ka jong I ba ka district council kin sale ya ka bodon kam dia dah ka baide hi halo jong kata ka jing kali ne ba pi ong kata dia nakalang ka jong ka district council hi ka CM ila ka assurance ngi kum ki member jong ka jak hi bro ka bai ong ba ya ka ba I de ban le ka bakat kum ka kendon jong ka district council ya ka ba I de ban le in sayat
senang dia kata ban ya ka ba mentahi ka Shillong be ka assurance ka jong I kalong bet ba ila adap ya ka ban pha ban survey ya kata jaka haringat ki enforcement ki jong I ba ya ka report ru ni sengu thu ba kalong ka I ka ba kam ya ha pat kum kata ka jing ai jing khen ka jong ka government kan ti kita ki ingi nakalian ka jong ingi smudon ka jing kermen bat ni smau thu I ru ba le si nakalian ka jong si em ru in ai ka jing trilang bat ni ka jak kan ti bat ni da kermen hi ru ba kan ni ka jing persya ka jong I kam dei bangi persya ya ka development kalong bi ka jing persya ka ba ni kwa ban pendu ya ka ai ka ba ulong Shwa man Shwa jong I ulari ula sumar bro ka tu ni bat kham tam e ru ni da kwa ban pene u ti ulong Shillong namar balik u dei ulong u ba ki kendai teli ki ki bala ai bam di yang ni nak kata kadang ngitip yau te ulum Shillong ulum ki kendai di kendai tong ti kani ka ka long ka ba nakaleng ka jongi kani ka benta ka ngiyeng scam bet ba da long kat pa long jia kat ba jaru lada ka government ka kwa banek persyak nak benta ka ni ka wi ngi kilong kami ngi ki kinthai ngiyeng persyak la ka yap la da de yang iban yap ni la da ngi de ban imru henry ngin ban sing ha ban iwat da ka boru ban ngin persyak ban ya ka government ba kanum dalili ru kan ha ban sangya ban pen urlong ya ketika projek hantai le se kani ngim khang ngi umdei bangi persyak projek ngim dei bangi persyak development ka projek ka development kala banwan ha ka jaka ba ka babiang ba kanum kata ya ka mariang ba kanum kata ya ka lawai ka jong kikun kiksiu ka jong dia ni kum kidong Shnong mo jong karyat laban Dorbar belun tingim dan jingtip ru ya kata ka public hearing but dia kata ka public hearing ti ngi rungi haban ngisa ha ko umdum ya kata ka public hearing namar kam dan kanu ka ong kata ka evidence ma ti ngi rungi haban bu ya ka jingkeli sya kani ka tourism department but kumju syaka riat laban Dorbar belun bapin haban produce kita ke resolution meno bala pelong ya kita ki public resolution ki attendance sheet ki media clippings but kita ki ya kata ka public notice ma bapi ai shingi kum kita ki khon ki hajar jong ki nong Shnong jong riat laban Dorbar belun Right. Tigi kwa ban pan ke jing Krishan baro jong ki sengken thai ti ki Shnong baro namar bangi ti bo ni ulum Shillong ude ulum uba besar ya ka umbam umdi ya ka Shillong hi ber ko wai umde tang ya ka riat laban Dorbar pelun namam ni iba kini ki telong umbam umdi ki beladan nadu ke ba min hendai min thai mo bo bleu la kar khui ngi ka supply hi ya ka Shillong hi ber ko wai wat ka malki ro ka yo nau te u na ki kijat jong ulum Shillong bat kum jo ya ki ka yodo kini ka mau prem kini ki jayau nang tapat ka rat samthia nang ta ka wa ingdo ka mau khar ti baro kini ti nganget ba ka jing yang jungi hang ni ne kum kilong kemi te kam dei ba ni di tang mangi ha baro ni di na uni ulum Shillong bat lada penjat hi ya uni ulum Shillong mut kan sadan ka jing linear bat ka jing dat benyat dala adap ka harendang te Shwa ban ja kita ki aka nga Kyrpad ki nong Shnong baro ki rang ba samla kan thai ba chinrang bengin mi sha khamat bengin shimi kan ka jing sngokhia ba ngin preserve bat ngin yang ka we kum ki nong Shnong jong ka Shillong hi baro ka we bangin pensa penne ikini ki umbam ki umdi ki ba ubleu la karkhoi Rib kadul kena ha. Lain. Dia dah ka baburam mo ya MDC jungi ibar ki shulai namar ba mai lami khamat mo mencem snam ba idon ka jing sngo khia ikini ki telong umbam umdi namar ba mai ru ila let link ba ki media mo nilai ba ila let ban ai ka petition shaga government henry ka government kala shu ngap jar but kala shuja ala shuja di takadaw long ngi kum kinong Shnong ro long ngi songsi la kapelingo ro yang ngi mo takadaw long ba kapelong yang ngi ro bengen mi shakmat dia kawe ro mo na I ngin ya ka jikali jung I ba dia ngi haban ya kata ya MLA padan buram jingi ngin pat ya kendo andeng la shu pha lang ya kan ka shiti shi I bengila pentip shi
Di ka Shanghai ka rai ka Shanghai ikwa ban support ya kini kita long umbam umdi di ka Shanghai.